khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kong Journalist Kharbuki, ka Secretary ka Seng Rat Dyngkhong Mawdon, ka la wan ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah Ritre Lyngdoh, u Secretary General ka GTF, bad ïa ki longkmie kiba shah thngan lang ha madan Malki, ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban weng noh mardor ïa ka projek ha Dewlynnong Lumpongdeng. Haba kren sha u Nongsaiñ Hima, ka Kong Journalist ka la ïathuh ba lada ka sorkar kan tei ïa ki Taj Resort and Spa ha u Lumpongdeng, nyngkong eh kan ktah ïa ka Umiam bad ïa ka kamai kajih jong ki nongshong shnong. Ka la ong ba hato ka sorkar ka hun mo ban ïohi ba ki khun samla bad ki longkmie kin shu shong shah thngan khlem buh por ha madan Malki? Haba nga wan ban peit ïa ka jingshah thngan ki nongïalam ka GTF, nga kynmaw ïa ka ktien jong U Blei kaba ïahap bad ka jingïakhih jong ka GTF ka la bynrap. Ka la ong ba ka sorkar ka dei ban pynitynnad shuh shuh ïa u Lumpongdeng, ym ban thmu pynpra ne ban tei ki jingtei kum ki hotel bad kiwei kiwei de. Bad lada ka sorkar ka kwah ban pynitynnad ïa u Lumpongdeng, ka dei ban thung da ki dieng ki siej, ki syntiew, khnang ba kan kham itynnad shuh shuh. Namar kata ka la kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban sngap ïa kane ka jingdawa jong ka GTF. Nga wan na poh shnong Mawdon, ba dei secretary jong ka Seng Rat Dyngkhong na poh Mawdon. Hooid. Ka ïoh hangtai ha poh ka dam, hi hajan ka dam Pong Umiam, hajan Lumpongdeng. Oh, hajan wan mas dap Lumpongdeng. Hooid. Te nga ban wan hangne te nga dap da jingsim kaba sngewkhia shisha. Haba nga ïohi ïa kane ki khun samla bad ki longkmie kiba la shah thngan kumba katto katne sngi. Te hapoh jingpor nga wan kein kum ka longkmie na poh ka Seng Rat Dyngkhong na poh Mawdon ban kyrpad lem kein ïa ka sorkar kaba ïeit ka jong ngi, ki chief minister, ki minister kiba don burom. Hato phi sngewhun seh ba ki khun jong phi kin shu shah thngan kumne khlem buh por? Te hapoh jingpor nga kwah ruh ban ïathuh ba nga sah shapoh Mawdon bad ki long kpa ki kñi ki kmie jong ngi mynshuwa, i mih ïeit i don ka jaka kaba heh bha hapoh dam, ha por bym pat don ïa ka dam. Te ngi ïoh jingmyntoi shibun, ngi don ka pynthor, ngi ïoh jingmyntoi shibun bha na katei ka jaka. Te hadien pat namar ba kane ka sorkar ka la ong ban don noh ïa kane ka Pong Umiam. Te ngim bang seh haba ka la pan, te ngi la ai kein na kata ka jingmyntoi bad ka jong ka imlang sahlang ka bhalang jong ki paidbah hi baroh, bad ngi la ai ïa kata ka jaka da ka jingpynlut mynsiem, ngi kheiñ duh kein ban duh noh kein ïa la ka jong ka jaka. Bad kumjuh ruh hadien pat la ong ba kan wan poi ka bypass mo na poh Mawlyngdeng ne shapoh Mawdon jong ngi. Te ngi la ïa pynbeit ki meeting ha shnong bad hadien tang kren sngewbha bha ïa kata ba la khot ïa ngi shapoh DC office, ba ngin leit shapoh DC na ka bynta ban kren sngewbha ïa ka kam, bad la wan hapoh DC office, la wan ha shnong, hynrei kumba katto katne por la don pynban ba ong na liang ka board ba ym shah ban tih ïa ka bypass na poh ka shnong jong ngi, namar ka don ka jingktah kein ïa ka dam bad ka jingktah ïa ka Pong Umiam bad kumjuh ruh ka don ka jingktah kein ha ka jingjaboh ïa ka. Te ngi pat da ka mynsiem kaba kmen, da ka dohnud kaba kmen kein ngi ai da kaba kylluid mynsiem kein ba ngi pat la ngi la duh noh mo da ka jingmyntoi, kumba wan ka jingmyntoi ka bypass te ngi ïoh shibun jingmyntoi, hynrei ngim sngew bynnud ïa kata namar ba ka ïoh ka don ka jingktah ïa ka Pong Umiam bad ngi kloi kein ban pynsangeh noh ïa kane ka jaka. Te hapoh jingpor pat haba nga wan hapoh jingane pat ban peit ïa ki khun samla kiba shah thngan, nga kynmaw kein ïa ka jingthoh hapoh ka Baibl shaphang u Nabot bad u syiem Ahab. U Nabot u don ïa kata ka brisoh waiñ kaba itynnad, hynrei u Ahab pat u kwah ïa kane ka brisoh bad pan thied na u da ka dor ba u ong ban pynkylla ïa ka kum ka jhur. Hynrei une u Nabot um shym ai satia, ba lada u long u syiem um ai satia ban thied, u ong ngam die ïa kane ka ri kynti ka jong nga namar ka dei ka ri kynti jong i kpa ka jong nga. Te ha kane ka por nga kwah ban ong te mynta u Lumpongdeng ruh, Lumpongdeng ruh u dei uba itynnad, ïa ba u dei u ri kynti jong ki longkpa ki mynshuwa kiba la ai kein ha ngi. Ngim kwah kein ban pynkylla ba ka sorkar kan pynkylla kein ïa une u Lumpongdeng ruh sha kiwei pat ki jingtei ki ban pynduh noh kein ïa ka jingitynnad jong une u Lumpongdeng. Lada ki kwah ban pynkiew ïa, ban pynitynnad ïa une u Lumpongdeng, thung seh da ki dieng kiba phuh syntiew mo, kum da ki dieng cherry blossom ne ki dieng kiba phuh syntiew rong blue, syntiew rong lieh, syntiew rong stem nga ïohi bha kiba don bha ne surok, thung da kito seh khnang ba kan long kein ka jingpynmyntoi, ba kan long kein kata ka jingpynitynnad kein bad ka jingpynsakynmaw kein ïa ki matti jong ki barim kiba jah mynshuwa. Te pynpor shuwa pynkyrpad kein na ka sorkar kaba ïeit ka jong ngi, ka sorkar kaba don burom, ki myntri, ki chief minister kiba don ha ka bor, kiba don burom, hynrei ngi dei ki khun jong phi, ngi dei ki khun jong phi, sngewbha sngap lem seh ïa ka jingdawa bad ka jingkyrpad jong ngi kum ki paidbah ba phin shahshkor lem kein ba phin pynsangeh noh kein ïa kane ka projek. jied ha une u Lympung. Te tang ne ki kynti. Nga te ngam sngew ïahap hi namar lada tei ïa katu ong la pynduh noh te jingtynnat jong utu u lum. La pynitynnat ym kwah te ban pynkylla mo kumba u nabot u kwah ban pynkylla ïa ka kper, da ka bri soh sha ka kper jhur, hynrei ngi ruh ngam sngewtynnat kein mo ban pynkylla mo ïa kane u lum, u itynnat u lum, u lum ba kyrpang mo ba ai U Blei mo ba don tu ha jrong. Ngi kyrpad kein mo ïa ka sorkar mo na ta ka daw ngi kyrpad kein ba kan sngew kan sngap lem kein ïa ngi mo. Namar ki long ki khun ki jong ka kein, lada ka leh kumne te kam long, kan da jia ei ei kaba sniew ïa ki, kaei kaban jia mo, ka jylla Meghalaya jong ngi ka dei ka jylla kaba shong suk shong saiñ. Lada kim sngap kumne, ki da mynta kumne da jia ei ei kaba sniew ïa kine ki khun samla kiba shah thngan, kan jia kumno mo kata te. Ong ba kam long mo kaba. Nga te nga ong ka don ba ka jingktah mo ïa ka pung Umiam kumba ki ong ïa ngi ban tih bypass ngim shah ba kan don ka jingktah ka jingjaboh ïa ka pung Umiam, hynrei kata ruh kan don ka jingktah ka jingtei sorkar da khlem tih kumno shna. Lada la tih te ka mut ka don ka jingktah. To, khublei shibun.